ki chpeudli kiri ki bokhoi tam ha ka perthe ki balong ha khmat e ka jingkhoi ka de ka rukom im ka ba kta be ya ka koi ka khia bat ka jing im slim ka jing long kal er ka ba bha ka paduna ya ka jing ma na ka jing pang bampong bat snedo kat ba ka umdi ka bokhoi bat ka jingkhoi jing suba ka ba biang ka pensa e ka jing pang ki bala ban peniap briu Henry ka jing penhe yakini lapan wandur daki school ba yale bat Colombia ha ka jing trelang bat ka World Economy Forum ka API jong usnem arjar arphusau ka bichar benia yaki san pradli ki dang ha ka link ki kadwi tli ki jing bha bat jing long jing man jong kal er jaklia ka jing penya yaki jing thau ba im bat ka jing trekam halor ka jing long ka suin bning ka jing mi ka long ka jing khen ka ba benia ka ba pen pau kino kiri ki ba hakmat e ha ka ba yadai ka perthe bat ya ka jing bha jing miat jong briu kumta kino ki jaj ben riu ki badon ha kledo jong ki chan hang ne ki don ki chpau tli kiri ki ba khoi tam ha ka perthe kat kum ka jing tip ba thamai ka balayo ha ka world population review ka Estonia ka wan baningkong kani ka jaj ben riu Baltic kalami kum ka nong yalam ka perthe ka jingkhoi jing supa dak ba yo ika kerdan bah khle do ki Estonia ka de ro ka we na kiri ba penne pensai ka meriang ha ka perthe kiri ki ba yede perlok ka chai bha ha ka jing pen thamai ka jing pedon kam ka boarding ka khlau ka bala ban penne pensa bat ka carbon ki kali ba ki ba neutral ki jing khen ba itnat jong ka ha ka jing long ka spinen bat ka kot ka kia jong ka meriang ki pen i ba ka jing tumu ba start kala ban pen mi ki jing mi ki ba krau ka Luxembourg ka wan ha ka kerdan ka baar keleyo ka kerdan ka baar bat kala chak pen ki halor ka jing kia jong ka ha jing yadai ka jing thau ba im ka long ka barit Henry kala ban long pat bat palat san pheusan persen naka jaka jong kala yada kumjoro ka jingkhoi jing suba bat kumdi jongka kabajan bha kapelong yu ne umau kordong jongka European ban penchicha ba ka jing he kam khanglat ya ka jing angnut ya ka meriang kari Germany ka wan ha ka kerdan ka balai ha ka balapen i ka jinglong nong yalam ka ba khlain ha baro ar ki polisi ka ba itenat bat ki kam ban putrekam yaki kari ka pen khoj ba ya ka 4% jongki jaklia jongka ha ki sor bat ka yo skor ka ba he haus nem arjar khat khandai ka jingbon jai ka jingthau ka ba im ka dang yai teng ban yalam ya ka Europe ha ka snem arjar chpeu ki jingte ki bala ban penne ban ka pen i ya ka jing khle lang kababiang bah jongka jing perwandur par ke jing sumar ka Finland ka wan ka kerdan ka basau ka mariang ka long ka peding jongka culture jongka Finland bar kata ka pau ha ka jing trekam jongka ipai ki Finland ka leyo ya ki skor ki bapaka ha ka jing khoi jing suba bar ka jing binyai ya ki nar ki bahe kat ba kadang khoi ya ki khlau bat ka ler jongka kamlong ka bapla bagane kari Nordic ke judon ha ka kerdan ba peding ki perthe ke berjangam kawan ka kerdan ke basan ka UK jing peniar hadu lepau persen ni ke jing pen mil er zaklia ki snem baladep ka pen skem chu ya ka jaka jongka ha kisan tli ki ba ha kredo ka Sweden kawan ha ka Henry den ka papau nam na ka benta kerkom im ka ba pakhat bha ya ka meriang ka batbit bha ka jing khoi ka Norway ka wan ha ka kerdan ka ba henio ka ting ban yalam halor ka jing penne pensa ka Norway ka paunam na ka benta ki rod uriau jongka Henry kadai ro kerang job jongka jing im ka bakhoj deka boarding ka bala ban pethamai 4% bat kidang bah kle do ha kinar ki bahe ka jing penyat ka Norway ka bo ya ki kendon na ka benta ka jing pedon kam ya ka boarding dari Austria ka wan ha ka kerdan ka ba ya ka bening jongka ta ki kendon berperking bah jong ka jing japo ka Austria ka petikna ya ka jing pedon kam ya ka ler ka bar ki japo Japan ki khoj ka baar kumbaar benta na ka lai benta jong ka ri latam de ki khlau bat ki khlau ka ba pelong ya ka om tang ka we na ki jaka ka khoj tam long ro ka we na ki jaka ka bi tenat tam
kajing jet jong ka Switzerland kamde tang na kajing itnat jong ka kipum ki bakhoj bah ne kilum al kibe itnat namar ki jingkheng bajanai jong ka ri ha ka umdi bat ka jingkhoj jing suba ki pin ikumno ka jing sumar ka mariang bat ka koj khia jong ki ba ru ki long ki mat ba kongsan jong ka chu ki jaka chong jaka sa jong ki mrat khlau ki bakhoj bat jing pin yai ki bakhlain ya ka jing jabo ki plong ya ka we ka ri na ki rilom ka bakhoj tam ha ka perthei ka ri Denmark ka poi ha ka kerdan ka bachipyo ka Denmark ka pelut ya ka thup da ka jing pene pensa kabala pelong da ka jing permandur thmai kat ba ka jing state jongka ban pedunai ka jing mi ler ka lanang slem ka ri ka dang lam khaman da ki hotel ki ba yede bat ka meriang ki jing bam bala china da ki jing thung bat ki project pen mi boarding bala ban pen thmai ka pen shisha ba ka jing im ka ba